Ka film khasi ka bela kerteng bakla kalayo ya ka sernat ne ka certificate na ka Central Board of Film Certification na ka Regional Office ka Badan Guwahati. Hadin bagi dikhat joga ne ka board ka dapat benia bat bishar ya ka rukamsna ya ka ne ka film. Habakran bat producer joga ne ka film uba Biscorious walang. Ulai tu ba ya ka ne ka film ka bela kerteng bakla lasna na du benai risau jong usnam arjar khatsan. Bat layo ya ka sernat hak arpa pratrek ujeliu menta usnam arja khanyo hadin beradab ha syaka CBFC kabalan Guwahati. Mari yo ya ka sernat na ka CBFC hak ne ka juhi kasni kinosna jong ne ka film ya lek peniru show try jong ka biju senama hall ban pan ya ka ne ka hall ban pedi paj ba no ya ka ne ka film ki puran kiting shop ki bakham hakman ki balai menta hak ne ka film ki kentop yu ba Rudolf Maulong nang tau kambor nong neng kanaki lawanda warji bat ka midura umlong. Ya ketika film bakla ila iyo ke sertifikat dapat CBFC ngadu pratrek jong penajun mas yo atau kesini ila wan kendu try biju ila submit ya ka sertifikat hu drai ya ka tarik pat impat yo anu kan release ka penlong ban ai kertang bakla namar ba kadai kecing bakla fon jong aktor ba umut yi kawai asamla ko tenat umut man fon syata dari da kecing ai bakla nambar juk perlok cungui lapoi man sawai adang ya ai ketang bakla ya ka jinglep jingsap jong ka film te pan batai tik ting padla namar ba dang yai saka publicity litai ting padia ken rai lagu noi kan poi ka santam sanlaktam masa ban ketui pajba ani ka por ba ndala dei ka por man peni ka film so ba ban ai jing karsan lam yangi ki nong peni film undai tan yang an rai ki wei ki ru ki nong peni film kasi ba so ba ban ai jing karsan ba din wan pek lam ya ka film jongi nang ba lemba ke jing wan ai man sim jo ki pajba ba ke jing pek jo ki ka film jongi nila ban nang sina ban penmi shoot ki film nak kalian jongi ya ka film bakla nginom penmi CD kita kadau kepada pi ba sobha ban ai la biji kersan yang ida ka bawa pek apo sinema.